Balai ke Pakistan kalong ke baduk ka kai phot jong ka World Bank ka pen pau ya ka jing pen pau ka bas neu lengo ka ong ba ka dau ka bakrau tam kalong kat kum ba jing wat benia jong ka World Bank ka jing no sniang ka bakrau tam ha ka jing kiu jong ki jing duk ka Pakistan ka de ka General Sale Tax ka GST kat ba ka program IPSAM manubnai na ka benta ki long ying ki baduk tam kadon ka jing tak ka babhatam ha ka ba pendunai ya ka jing bom yarangkat ka World Bank ha ka kai phot ka ba la ai kerteng jing kata jong ki khajana bad ka jing penkela ha ka jing bom yarangkat bad ka jing duk a Pakistan ka la pen pa ba ka jing siu GST kalong palat ya ka 100% na ka jing pelot chua ban siu khajana jong ki long yeng ka ba wan ra ya ka jing duk ka ba khamjur hapdeng ki long yeng ki baduk bat ki barit pai ka GST ka don ka jing no snyang ka bakrau tam ha ka jing kiu jong ka jing duk ha kari ka down kala ai khbor ha ka sing utrai ar santarik umi da ka bakdau na ka jing pole jong ka World Bank ba ka jing no snyang jong ki tiar pisa simet lane ha bala ken thoplang ya borok ki we pat ki tiar pisa simet kapan i ba ki tiar pisa simet ki don ka jing kta ka ba kham he halor ka jing duk ne ka jing bom yarangkat ka ba pen i ba ka jing no snyang jong ka GST sya ka jing kiu jong ka jing duk ka ba krau tam ha kari kalong ka jing kta ka ba ar ka ba krau tam ya ka jing bom yarangkat ka wan ra na ka jing pule preschool bat ki jing pule school ki barit